U Waheh Shnong ka Namdong B bad nongïalam barim ka FKJGP Ma Damian S War, uba dei u kyrtong ka UDP na 10 Mynsngat Khanduli Constituency, u la wan thep kyrteng ha ophis DC Jowai na ka bynta ban ïakhun ïa ka election MDC sha JHADC. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Damian S War u la ong ba u la long uba la pynkhreh bha na ka bynta kane ka election bad pynpaw ruh ka jingsngewskhem ban ïoh ïa ka jingjop. Ïatoh wa kane ka jingpynkhreh ïa kane ka election, nga sngew kam u nongïalam wa pait ïa ka ïap ka im yong ki paidbah hapoh ka Jaintia Hills bad kamjooh ka Bri u Hynñiewtrep hi. Nga sngew ka jinglai luti yong nga da pynkhreh ha bad da ïachem ha chwa u leh ini kam, da em ka jingïachem ka jingconsult wa ki waheh ki wasian ki em ha ki chnong ki thaw hi waroh. Ka jingsngewskhem yong nga hi wa chem ka jingkreh yong nga ym toh ong wa mih o sndet sndet kam u mih ïa kitu ki mo kum em man ready, hynrei nga waroh shi katte da man kam u president yong ka FKJGP bad da man leh kam u heh chnong yong ka chnong Namdong katto la ar term. Da em kate jingïatoh wa paidbah bad ka jingmih yong nga leh toh ym toh ong wa nga kwah semen wa ïaleh ïa kate wa ïoh burom lane wa kwah burom, hynrei ka jingïaleh yong nga toh ka jingkwah yong u paidbah u bun u lang hapoh ka thaiñ yong i waroh kawi bad kamjooh hapoh ka chnong ka thaw da kwah ki hadien wa nga da kreh ka waheh chnong shibun ki bynta wa nga da leh bad da kit da bah ïa ka kam hapoh ka chnong bad kamjooh ka imlang sahlang. Neite daw na ka liang ki paidbah yong ka nongchong chnong chong thaw ryngkat wa ki waheh ki wasian bad kamjooh hapoh ka constituency waroh kawi bad ki thaiñ yong i shini wa waroh da kwah bad da ïa kite daw nga da rai bad ïakhun ryngkat wa ki ka thong hi yong nga, em ka thong yong nga wa ïaleh. To ka thong hi kawa nga em ho kawa waroh shi katte hi i kam u nongïalam seng bhalang em chwa hi ka bynta ko i kreh i. Bad ha ka jingman yong nga kam u seng bhalang, u kreh kam u nongkitkam yong seng bhalang wa nga chem wa ha jingkreh yong nga em na em ki issue kiwa da dep bad em ki ym pu dep. Hynrei ka thong wa katte wa nga ïakhun ïa kane ka election wa pait ïa ki paidbah hapoh ka Ri Lum Jaintia waroh kawi chem shibun ki jingeh. I man kam u heh chnong shibun wan ud wan ong ki paidbah iwa toh khamtam ha ka jingïaleh ïa ka land holding ki patta toh chem jingeh ki paidbah ha ki wan leh ki land holding ki patta. Ni ba leh kane ki land holding ki patta bam por ki haduh 3 snem 4 snem ha u ïoh ki land holding ne patta. Bad i dor yong ka land holding jingsket toh 1600. Hynrei hap ki pynlut da ki phaw phaw hajar, hap ki lai bun sien. Mo, te daw nga kawi na ka thong yong nga wa da nga ïoh ka jingjop wa u ïakhun ho ka mon u buh i dei por ne chna ki don ki aiñ wa ki paidbah ïoh suk ki ho ïaleh ki ïa ka land holding ne patta. Bad ko ar wa em ka thong khamtam nga wa hap hapoh ka Mynsngat Khanduli constituency wa em ki chnong wa em hapoh border. Ite daw kawi na ka thong ka yong nga leh wa naduh i por mynchwa dang man ka u president yong ka FKJGP na ka por ka por pait ïa ki thaw border kam Khanduli Lapangap, ka jingshah leh beiñ, ka jingktur pud yong ka Assam. Te kawi na ka thong ka yong nga wa nga la da ïoh ha i por ha jop wa ka thong wa nga u leh toh pyndep ïa uta u pud u sam wa em ha chnong Khanduli khnang wa uta ki bru yong i wa ki bun ki nongchong chnong yong ka chnong Khanduli kiwa rep kiwa riang cha ki tha chapoh Karbi. Te daw nga shu ïoh shibun ki jingeh yong ki por rep por riang ki. Ni ba leh wa man wa mat ki jingeh kamni toh wa em u biang u pud u sam. Te wa ka point kawa nga kwah u pyndep katte toh na bynta u pud u sam bad kawa da poi ha i bor wa nga u chim ka jingbahkhlieh na ka bynta u pynbeit u pud u sam bad u kwit u bah u kyntu kynrong ïa ka sorkar leh kamjooh wa u toh pyndep ka ïa u pynbeit ka ïa u pud u sam bad haduh wa la ka sorkar Meghalaya hem ap ka haduh u hap kul ne hap la chaduh ka sorkar bei leh mynta u pud u sam.